ke KSU Southwest Kasir District ringkat ke KSU Makarwat Circle tak kejing Sokhia kala sai madan ya ka RTI halo kejing jersey ke kam tungjam juga tanah ke kot ke kia apo Southwest Kasir District kata nadu ki sub center ki PAC ki AJC CAC lembat ke Civil Hospital Makarwat haka baka sang lembat ke RTI kelala badan hadu shispa kan RT ki post bala chutung klam da pendapat ba ne court advertisement but klam da court interview hak bakan ngina thot khobor mta kasngi operation ka KSU Southwest Kasir District usamla forward man nongram udah tu bakat kum ka jiwa jingtep lembaka RTI na ka office dia tes Shillong bak office dia metro Makarwat kidan hadu san hui teli ki post officiate san south teli ki post casual but new teli ki non standard non sanction post haka jaka sumar ba prepare jong ka Southwest Kasir District lagi ba sosi kalong katrat ka koi ka khia kala shitung sop klam da pendapat ba but klam da court interview kebalaban kata adu kata-kata ya kahok jo kisam lawat kam buat jam melepok ke district usam la forward marlo ang manakan jo kaseng kepada majority kini kecingnya jo katana ke kot kia da ka ba tungkang jam kam da bot ya kendon udah berngam ru basen kaseng ka sa ujor siki bor balor mat dawa ya katana ke kot kia ba ka de ban pendit mador ya kini kam da ka ba wengshwa ia kini kibla sya tungkam bat ban pendapat ba da koi pat lengba ka advertisement ka jingwan sakmat jungi nagalan jong ka KSU Makarwat Circle berka kenju KSU Southwest Kasir District kolong habade berka jersey jong ka tungkam tungjam hapo jong ka tanap hat lane tanap ko kia jong ka Southwest Kasir District ka bakan thop no do civil hospital na ta ki officing post hagi post ba pero ba hagi office ba pero ki bade hapo jong ka tanap jong ka kia jong ka Southwest Kasir District te haka jinglap jungi ka seng lemba ka RTI ke ba ni labo hapo jong ka office director of health services jong ka Sukar Megalea berkunjung hapo jong ka office DMHO ni lalap ba kadon ka jersey tunggam tungjam kaptam haka hospital sispa jingtia te kabakum ka RTI ke bangi le ba bangi layo jingtep na katanat jong ka office DHS berkunjung DMHO nilalap bagi dan hadu sab kedai tali tangki pos hapo jong civil hospital ki ba kanthop na do pos operator receptionist LDA ki ward assistant ki sweeper com cleaner bar ki ki pos sab kedai tali ki pos ki long ba ya ki bala thong na do snam arda rapuar ki dan ki bala thong snam arda pulai ra ya kini ki pos casual ki ba nakalian jong ka office jong director kala thong kila le klam da plaja ka advertisement lane klam da court ya ka interview ban thung nam ta ban khot di samla ban thap ban thuk haswa ban thung ha kini ki pos ba per hapo jong ka sispa jingthia te naklang jungi bade bakani ka bantang i so kya subon ban i so tram jore ki bo sarkar ya kani kam ban ong ban thung na kapong ing yu no trai tingila pasang re kendo jingsha re ki ong sung thung temporary thung casual re ai ka bangi dan ban ong kolong pa bro itip bakadon ka Megalea regular casual workers scheme jong ka snap sejar kena spa kena penrio habat ha kakum kani scheme kolong ba ka batai balada casual worker ula sha thong kum bas posnam un yo ek ta ka status kum uta regular casual worker bandau la yo ek ta ka status regular casual worker kumor ba onam la su ban pamki aki kata ka wai ka ba ar kolong ba raja ki lat post akini ki level 1 na ki grade D post kolong ba 100% na ki casual na ki ta ki regular casual worker kila masa thum ka ta pos te kani kalong ka ka ba nakala ni nomla ban deng namar ba la dai ba ki thum casual ni ki thum casual no ru at least la da ki khot ka tasman kata la se kan compare berkata la se kan wara ka jungkun jong ki samla tung kam tung jam hapo jong ka district ki ba ko wai re kani ka jingle ka pen i ba kadon ka selendet but let's say kam kadon ka jeng temu ban penantoy yano rano la kalong polisian la kalong ya ki officer ki paper but ontang hapo jeng ki ontang hapo jeng kani ka spa jing thia bagla thum casual rengilap baki donru ki casual ki bal ki post casual ya ke bal athum kan advertisement kan interview hapo office di mesiko nata ha ki PC ki paper ki health center ki badan hapo Southwest Kasir District bertunjuk haka habede hapo jong ka national health mission yakini mo bladangi kenlang tangki kausal pos hapo jong ki dia ka
civil hospital nanta ha po office di MSO haki health sub center nata haki PC KCC pa pero pada district bar kumjuru ha po national health mission kolong ba ki casual post ki don nadu san pasau tali lane san pasau ngot ki bro ki su tong kum ki casual ha po jong ka health department kata ka dei ka wei ka banta ka ba ni ko panchai de ka jing thong ni san pasau ngot ki ka ban kum ki no tre po jong ka health department pa jing thia ki wei ki upres jong ka health department nang da ki don sa ki wei pat ki post pat kata ka long ba ngi lab ba ha ka RTI ka bangi labu na lor kini crucial post ki don sa ko ba san poi tli ki post ya ki bala shutum offset nadu ki snam arjar kat pra jar plai ki don ki bala thong nadu snam ar khat sauru bat kani ka jing tu offset ka ja umdai tanga po jong ma khrat sa ichi ka ja ki PC ba per kompo ki rantong PC ki ma thop pra PC ki rankor PC ki khonjai PC ki wa kaji PC berkum ta terter but kajing kali ke bang kwa ban bu bolong ba haba ong ki haba don kini ki officiating post lane haba don kita ki post bala ban thung officiate kapan i ba kala don ka sanction post ba haba don sanction post pat kasem jing yu ya ka help permanent ba haja ka bakan thung regular ban thung permanent no yanu no da ka ba ki advertise no hari ki thung kala da ki officiating post per spane da ki snam ban dan sa apo kumki ba shutrai offset te kani kalong kai ka ba nakalang jingi so ban ngi so param jor kum kasang ban ka pagi hiru hak partai ba ka dan ka jersey tung kampung jam hapo jong ka sarwas sirsheng nata nalor ki casual nalor ki offsetting post ki dan sa ki kini ki absus ki bagi orang lani kita ki non sanction post ya ki bala thong hapo jong kini ki urban health and wellness center bat kumju ru ki don ru ki ba thong hapo ka 10 bedded ayush hospital ti hajing sha kat kum ga RTI ki bang lap kolong ba hajing sha kini ki non sanction post ki ba hoja jing sha so thu ba kini ki non sanction post kolong ba don kamban renew man ka snam banyo ka approval na sarkar mar snam rai kabalango perkong balai bala syuthong yang rengut kini brew kum kita ki multi purpose workers but way kum ayush helper hapo yang kamar kuat civil hospital klaim da conduct yang interview lani klaim da apply di advertisement de la dangi kailang ya baro ki post kata kalong nadu ki post ki basha tum official nadu ki post ki basha tum casual haki hapo civil hospital haki PSC ki CC ki papero ki badan ha district bat kumju ru apo ka NSM nang ta hapo jong kini ki urban health and wellness center bar hapo ka kani ka civil hospital nang ta ke ayush kolong ba kala apo jan sispa ka atli ki post de kandai ka kam kai bonong ba sispa ka atli ki post la su tap klaim dapat pendapat ba klaim dapat penting ba bat klaim da kondok ya kata ka interview ka bonora ka jinghon jong samla tap kam tap jam hapo jong ka district bokoi gidan sibun ki samla tap ki balak biang ke keran pule gidan sibun ki samla ki banalor bu ki biang keran pule harai ki kimyo ya kakam ka jam ka biang bat nalor bu kimyo kakam jam ka biang ki du no penban saban ya simbatala ne banyo ban apio ki interview ba per te ha kajing sha ka sarkar la ka de ki offset la ka de casual post la ka de ki nu ki non sanction post ya ki ba don kam approve man kasnam ru at least nakala jok sarkar kala day ban dapla di advertisement kala day banda khot da interview kenang bagi samla ki balak biang kakaran pule bagi ba ki bom padan ya ki samla ki bom padan kam don jam ki niyo ya kalat ban appear ki interview ban tap ki post bob hero compare yo mano compare du mano rai ba la le kom ta kalong bagi samla ki bade hop ban yo kam yo jam kini yo ban rong ha kini ki post ki paper te kani kalong ka ba nakalang kasang hoy ni layo jing tip nagi bun bebreu ki balaong ini ba ki don ki bakum kita ki ai harai haswa berle kita ki poro musa kalong mi kwa ban wat soy ki jing tip ki babnya bat ndang lale da kerti ai ni lapsha ba ki dan san sau tali ki post ki bala shuthong kum casual san poi tali ki post ki basha thong kum official nata ki dan sa kum banyo tali ki basha thong na kini ki non sanction post lane ki absos bagi om but claim da advertise lane claim da interview de na kalang kasan habade kani ni saban param jori ki bos sarkar
i peramjur ya kan ka jing tungkam tungjam ka ba thung na kapong ing kan dayat ya ka selection process babyang kan da boot ya kita ki selection procedure ki ba day ban boot na habade ba ka tungkam tungjam ni peramjur ba nagalang niru ngin sabu ki jing thok ngin song complain ki bor ki ba day pet ba day ban pembaj ki ni ki baro ya ki sispa kan artli ki post day ban pensai ba balai sule kumni barakaju oporu de ban wengi kita ki post ban khot ka advertisement khnang ba ki samla thapkam thapjam ka district kin yorong ban ni kenturu ya ki samla thapkam thapjam ka district ba habadon kini ki jingle silyang khamat habadon ka jersey jong ka tungkam tungjam habadon kinu ki benta ki balale nakamta kakam arsap ne kakam bamsap pada betul kam tunjam ini kentui samla ke de bang long ki blokloi ban mi sekmat ban keren ke sha bat nakaleng ka sengru ngin ya don baki hakinu nu banta kenang ba ngin la ban weng ya kan ka bamsap ka bangpong lane kan ka jersey have de betul kam tunjang untang hapo ka health department re ki wi department ki bodo an hapo ka service sel